Khublei shibun, Nadia Syiemlieh. Khublei phi ruh. Mynta te phi la phuh thikna thikna. Oh, khublei shibun. Mano ba pynphuh ïa phi? I don i Kong Klormi hangne. Don lang mo? Hooid, don lang. Ni u Shñiuh ruh la pynwan bha mynta. Hooid, la sei ïa. Te balei phi pynlait phi sop ïa kane ka kti baroh tylli? Kane ka long ka style mo ba i la pynjied da i nongno, i producer bad i choreographer jong ngi. Ba ka ïahap bad ka jingshad, te ta ka daw ka ïa riam kumne. Phi dei i model em? Hooid, nga dei. Mynta phim leh model shuh? Mynta ngam leh shuh, hynrei nga shu pynïaid ïa ki shows shabar. Ka last jong phi ba phi leh model, phi jop ha kato ka por ba phi shah jied da ka SCAP ka dei u snem katno? 2018. 2018 mo? Nga leh, nga long jop 2018, te ma nga shah jied ha 2019 nga shah. 2019. 2018 hai phi leh model por? Kato ka dei shapoh South Africa, nga la ïakhun shathie. South Africa mo? Hooid, South Africa. South Africa ki briew kiba ïong ne kiba lieh ha South Africa? Ki don hi, ba ïong ruh ki don, kiba lieh ruh ki don. Oh, khleh lang. Khleh lang, hooid. Te phi sngew kumno kane ka jingrwai music video ha ka SCAP, phi sngewthuh ba kan sngewtynnat kumno? Oh, hooid, ha nga te nga sngew kan hit bad ka sngewtynnat bha. Te nga kyrmen ba phi baroh ki paidbah ruh phin sngewtynnat. Hooid. Phi shad lang bad no hangne ha music video? Nga shad lang bad i Bah Phira, i Bah Amazing, i Risha, bad i Shelin. Bah Pde ruh mo? Oh, hooid, Bah Pde ruh i don. Nga kylli i Bah Pde. I Bah Pde i dei main mo, Bah Pde supplier. Te kane ka jingrwai la katno bnai phi practice shad kane ka jingrwai? Kane mynta la ar bnai ei. Ar bnai ei. Phi sngew kumno, phi dang sngewlah mynta? Nga sngew ka dang biang hi. Mano ba hikai shad ïa phi? I Bah Wanbet Shangpliang. Wanbet Shangpliang. Hooid. Man ka sngi phi wan practice shad bad Wanbet? Em, ki don ki sngi ki sngi ba i khot, te ki don ki sngi namta ki side dancer, ki don ki sngi namta kine ki main artist. Te ngi phiah ha kata ka rukom. Phi sngewthuh kumno namar kane ka music, kane ka folk dancing, Khasi dancing ruh ki la bun ha ba shim mynta. Hooid. Phi sngewthuh ba ka film jong phi kan hit, haba ïa kane ka folk Khasi dancing la pynïaid ka film da ka SCAP, phi sngewthuh kumno? Hooid, na ka liang jong nga te nga sngew ba kan hit mo. Te la ngi dang la sngew la 2019, nga shu pyrkhat te mynta ka la wan 2023. Hooid. Mynta la saw snem. Hooid, la saw snem te mynta. Te ïa kane ka jingrwai ki don kumba 80 ngut. Phi shad lang bad ki, ka dei ka part ban shad lang bad kynthei bad shynrang ne? Hooid, nga don lang ki part jong bad baroh ar ngut. Nga don bad ki kynthei ruh kumjuh, bad ki shynrang ruh kumjuh, bad ki long ki khynnah kiba minot shisha ngan ong ïa phi. Na kylleng kylleng ki, hooid, na kylleng kylleng ki wan ni kiba itynnad ha. Sa ba ki dang khynnah, ki dang ïa jem. Ym lah shuh, lah shu lehraiñ ban shad bad ki. Namar ba ki jem haduh katta katta. La dik dik ne ban ïohi noh ïa lade ha cinema? Hooid, nga la kwah, nga la kwah shisha ban ïohi. La kwah shisha mo? Hooid, nga la kwah. Kane ka film phi la wan na Bangladesh? Hooid, nga la. Ka long kumno Bangladesh? Ka pher kumno Bangladesh? Ka sngewtynnat bha. Long kumno, haba ngi leit sha Bangla ka long kumjuh hi. Long kumba leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Te sha ki bun ki Muslim. Hooid, hooid, ki don. Ki khleh lang hi, ki bun hi. I Saloma ruh phi ne kynduh i Mercy? Em, khlem kynduh shuh, hynrei ngi phone, ngi chat, ïa message hi ei. Ym dei ban ong ba im kynduh shuh te ngi klet noh. Sngewtynnat mo? Hooid. Phi kynduh ki Khasi ki long kumno, ki sngewtynnat ne em Khasi sha Bangladesh? Ki Khasi ha Bangladesh ki sngewtynnat ne em ïa phi? Hooid, ki sngewtynnat bha ni, ki long kiba sngewbha bha. Ba ong ïa phi nga sngew kumba nga leit na kawei ka ïing sha ïing lajong, na ïing lajong nga long ba nga leit biang sha ïing lajong hi. Kumba nga shong bad i mei i pa ïing sem nga sngew kumta hi sha. Te kane ka phi, ki paralok jong phi ki la ong kumno ïa phi, ki la kwah ne ban ïehnoh ïa phi? Ma ki lei te kim lah ap shuh, man ka por kaba ki kynduh ki ong Nadia lano kan mih, lano kan mih. Balei ka film jong phi la katta ruh kam mih shuh, te nga la shu ong ïa ki ïa jai jai mo. Haba phi kwah ban ïohi ïa nga te phi hap ban ap. Kane ka jingrwai ka dei shuwa ban shah khaïi sha Bangladesh ne shuwa ban? Em, em, ba nga la dep, nga la dep shah khaïi sha. Sngewtynnat ïa kane ka. Ngi don bok ba kaei ka jingïapher phi shad bad Phira bad Bah Amazing, kaei ka jingïapher? Baroh arngut hi ki biang. I Phira lei i ba na kwah ba la paw ba ki actor shu ong mo. Te i Bah Amazing ruh nga dang i first time tang ma ngam i kop i ba im dei ita i actor mo, i long kum i actor i rukom shad rukom act jong i na dong sha dong. Sngewtynnat bha bad ki. Sngewtynnat mo. Hooid. Kin bok ba kane ka film Dhaka Escape ki baroh baroh kin la ap khmih lynti bha. Hooid. Ki don bok ba kan khapngiah ka TV. Hooid, ka dei. Ka dei lap ka su khapngiah ka TV. Hooid. Te sha Guwahati ruh phi leit em, shoot? Hooid, ngi leit sha Guwahati ruh. Nga i ki don ki Kharbangla ne ki ai. Ho, ki don kiba heh tang ngi ngi mo ba i mother ha. Kiba tan ïa nga ruh. Oh, ngi la sngewkhlaiñ bha namar ba mynta mo ki la ïoh tan ïa kita actress ba shah die. Te kitbok ba phin dang leh bha na ka film, kitbok ba. Khublei shibun.